Ka kitab ki Proverb, ka lynnong kaba 8. Hato ka jingstad kam pyrta, bad ka jingshemphang kam pynjam ïa la ka ktien? Ha khlieh ki jaka bajrong hajan ka lynti, ha kaba ïakynduh ki lad ka ïeng, hajan ki khyrdop ha kaba rung sha shnong, ha kaba leit bsut na ki jingkhang ka pyrta jam. Ha phi ko ki rangbah nga pyrta, ba ka ktien jong nga ka long ha ki khun shynrang ki briew. Ko phi kiba bieit, to sngewthuh ïa ka jingsian. Bad phi kiba bieit runar, to long kiba shemphang la ka dohnud. To sngew, naba nga kren ïa kiei kiei kiba bha eh. Bad ki jingplie ki rmeng shyntur jong nga kin long kiei kiei kiba beit, naba ka shyntur jong nga kan kren ïa ka jingshisha. Bad ka jingbymman ka long ka jingijli ïa ki rmeng shyntur jong nga. Ki ktien ka shyntur jong nga baroh ki long ha ka hok. Ym don ha ki kaei kaei kaba ym beit lane mutlop. Ki long kiba shai baroh ha uta uba shemphang, bad kiba beit ha kita kiba shem ïa ka jingtip. To pdiang ïa ka jinghikai jong nga, te ym ïa ka rupa, bad ïa ka jingtip ban ïa ka ksiar ba la kynsai. Namar ka jingstad ka kham bha ban ïa ki maw rubi, bad kiei kiei baroh ïa kiba lah ban i kwah kim dei ban ïa pyrshang bad ka. Nga ka jingstad nga la pynlong ka jingsian ka ïing shong jong nga, bad nga shem ïa ka jingtip bad ka jingpyrkhat. Ka jingsheptieng ïa U Trai long ban shun ïa kaba sniew. Ïa ka jingsarong, bad ka jingsngewmeng, bad ka lynti kaba sniew, bad ïa ka shyntur kaba mutlop nga isih. Ka jingpyrkhat ka jong nga, bad ka jingtip kaba shisha, nga long ka jingshemphang, nga nga don ka bor. Da nga ki syiem ki synshar, bad ki myntri ki ïai bishar ïa ka hok. Da nga ki nongsynshar ki synshar, bad kiba khraw batri, baroh keiñ ki nongbishar jong ka khyndew. Nga ïeit ïa kita kiba ïeit ïa nga, bad kita kiba wad biang biang ïa nga kin shem ïa nga. Ki spah bad ka burom ki don bad nga, ki spah kiba ïaineh keiñ bad ka hok. U soh jong nga u kham bha ban ïa ka ksiar shisha, ban ïa ka ksiar nylla, bad ka jingim jong nga ban ïa ka rupa ba la kynsai. Nga ïaid ha ka lynti ka hok, hapdeng ka lynti ïaid ka jingbishar, ba nga lah ban pynïoh kynti ïa ka jingshisha ha kita kiba ïeit ïa nga, bad ba ngan ïoh pyndap ïa ka jingkynshew jong ki. U Trai u la pynïoh ïa nga ha ka jingstang ka lynti jong u, mynshuwa ki kam jong u mynbarim. La pynïeng ïa nga naduh bymjukut, naduh ka jingsdang, ha bym pat la long ka khyndew. Mynba ym pat la don ki jingjylliew, ïa nga la kha. Mynba ym pat la don ki pukri kiba shlei da ka um. Mynshuwa bym pat thung ïa ki lum bah, shuwa ïa ki lum rit, ïa nga la kha. Katba um pat thaw ïa ka khyndew, lymne ïa ki lyngkha, lymne ïa ka jingsdang ka dewmet jong ka khyndew. Mynba u la pynskhem ïa ki bneng, nga la don hangta. Mynba u la buh ïa ka dur pyllun halor ka khmat ka jingjylliew. Mynba u la pynskhem ïa ka suiñ bneng. Mynba ki pukri ka jingjylliew ki la man khlaiñ. Mynba u la buh ha ka duriaw ïa la ka pud, ba ki um kin ym ryngkang, ba ki um kin ym ryngkang ïa ka hukum jong u. Mynba u la pynthikna ïa ki nongrim jong ka khyndew. Hangta nga la don hajan jong u kum u rangbah nongtei, bad nga la long ka jingsngewbha jong u ha la ka sngi. Nga da leh kmen barabor ha khmat jong u. Nga da leh kmen ha ka khyndew ba shong briew jong u, bad ka jingsngewbha jong u ka la long bad u khun bynriew. Namar kata te ko khun, to sngew ïa nga, naba suk kita kiba sumar ïa ki lynti jong nga. To sngap ïa ka jinghikai, bad to long stad, bad wat kyntait ïa ka. Suk uta u briew uba sngew ïa nga, uba ap ha la ka sngi ha ki khyrdop jong nga, uba ap khmih ha ki shawkat ki jingkhang jong nga. Naba jar uba shem ïa nga u shem ïa ka jingim, bad un ïoh ka jingisynei na U Trai. Hynrei uta uba leh pop ïa nga u pynsniew ïa la ka jong ka mynsiem. Baroh kat kiba shun ïa nga ki ïeit ïa ka jingïap.